U Trai. Ngipriang subhaya fi baro hangani ka program ke jongi ka Potternet. Ban ngai ngo yo blay bana ka por sha ka por. Ngila ban wanra ya ka ktin ke jong blay. Khnang bakan long ka down jo ka jingker khuna ka banta jong fi. Ban ngis ngoro yo blay. Ba blay ula khot yang ani ka ministry ula penyeng yang ani ka ministry. Om tang bakan ialap ya ka ktin ke jong blay lengba ki TV lani lengba ki social media. Harengi ai ngoro bangi donro ya ka jingket kle bangin let hi dalade pat shaki shnong bat shaki dong khnang ba ki brio ki bamla ban yo I yangi lengba ki TV lani ka social media makiro kinyo ya ka ktin ka jong blay bat hangani ka kentingi ai ngo yo blay kum ka ministry ngi la yo ban let ban penlong ya ka Jingiaseng ialap hapo Mawdon ka bahap hapo ka shnong mau sanram bat ngi ai khublay ki rengba shnong ngi ai khublay ya ki sketri shnong kumjoro ya baro ki bakit iki kam shnong ba phila priang sngo bha ba kumjoro phila pen I ya ka jingdon ka jongfi ha kane ka Jingiaseng ialap nyai khublei ro ya fi baro ki nong shong shnong jong ka Mawdon ba phila mi na la ki yeng ban wan ban don ring kan lang bat ngi ha kane ka Jingiaseng namar lada ngi wan ha ka to ka jaka lada mo fi finum kloy ban wan pat ban ngap kan long ka baleno henrengi ai khublei yofi ba phila long ki ba kloy ban wan ban shakri o blei ringkat bat ngi ban ngap ro ya ka kten ka jong blei pan ngai scam kumba kani ka kten ka jong blei kala long ka jingker khu na ka banta ki brio ha ka to ka shnong kan long ro ka jingker khu na ka banta jong fi we pi we ki ba ngap ya ka kten ka jong blei lengba kani ka program ngai kam dei ka program jingi ki brio kam dei ka jingi le jingi ki brio ya ka bangi poi kani ka shnong Ndrai ka dei ka jingalam ka jong blay ya ka bangila banwan nadu Shillong wan poi ka ni ka sinong jong pi ka no ka jing itanat ni ka sinong halenti mene ngakan mau yau tirat sing mo ber ki sipai ka jong ula ong man be no yau tau David Scott ndrai ki khar pisa lenti hadu ba kim la ban be David Scott tengir lenti mene ngitam ya kita gi ki be itanat jong ni ka sinong jong pi ngi yang ngi chandur Tadeng ta ngimla ban siwan bet. Te lenting layawan bat ngilaya le kemen. Ngida itanat syai kena ke sinong ke jong pi hadu da poin sinong bat. Ngila poin tamen mi ak sinong jong pi ngim da ie syu. Tamang ngai ngi sewan biang hoi ke sngi pang iyo ban songkai. Ngini yo ban ya le kemen bat pi kom ke sinong. Ngai ngu yu blai kena ke por. Ya ka ba ngiyo ban ai ke tin ke jong blai. Syasor ngam tip syani Jingiaseng kia khang lut bat dan hi wala play menta bat hak ki por lockdown ki bun ki brio ki laya mo ki lai kwa le Jingiaseng re ke jing khang jing mani ki khang tang bala play biang menta ni ai ngo yu blai pat ki mani ki la ban play ki la ban khang ring sngongo e gane ka wei ba ke jing khang jong ka beneng ka dang play amen ho jong ka perthai ki la ban khang ki la ban play tang ba ka jing khang ga jong play ta ka long haba play tadang play henry dala khang tem play syu tagadai kata ka ktin ka jong play ka ong ka don ka por ki baro ka por ka bamut hi menta ka dang play kan sa poi ka por ban khang no kan ngon na pring jong pi nget bo jisu la janwan kwa ni kti ki jong pi nget bo jisu la janwan si sha nget hoi nem okay nget em kan ngon na pring jong pi pat Pila pen kre ke jingwan nu Jisu. Pila pen kre ke jingwan nu Jisu. Ni tang kendiat. Kelung telai pen kre amaru Jisu ti kelung telai yo lej bihi kum tu ru. Wong sya agi kena begin wan syangan aba jongki long ka himaki beneng. Kamu kena tem dan kam pen kre. Automatik la poi la ka poi be beneng. Dai sabti nta je fi kena. Woo, praise the Lord. U Trai. Hatu Jisu pen rami ki kena. Hatu Jisu long kena wadi bapop. Jisu om noi bi kena. Bapop mi sia bapop ma kena. Hatu Jisu long kumta. Jisu among ni tu syai ki kena. Banwan syangan aba jongki long kahimaki beneng. Kisenran ki lekhangi ki kena banwan ju Jisu. Jisu ong syai ki. Tadeng ta ni ke sngi. Ngi sibun bagi kena. Kirang ba ki don hi tam kem kendiat banganget sebeneng try kambun kena mo nang mana nganget lemda ngilong kum ki kena ngenom la ban let sebeneng pe ki kena
Pi try ki kena ki jutip banga de kon ruspa utai de kon jom beduk. Try ki kena ki jupet kum ta. Ngam yele ka me kena beduk me me ba mi mut ngam tre. Nganget ki kena kim judan kum kata ka jing sngo ba pi beduk nga beruspa. Dalai poi hamadan delong dalai yo banya le kai siap ile kai mau ile ka ni ka ju sudah dei terput terpat bi kum tu. Lada ki yo lat banya le kai mdon kata ka jing sngo ba pi dei beduk banga dei beruspa ka dei kun je beruspa pi dei kun je beduk mdon. Tading ta ki khlung ki khot ya ka do anut ka jongki. Tading ta ki khlung kim chu don jing sngo ru wan pastor yu tang le sngo jing tem jing ruai le awan lut. Ni ba he tao Bantei. La pastor la chong. Ki kena kim jutip kade kaniam yu ka balang yu ubah komno tang bala dei bala yo snow ba kade ki chung tra ki le awan bai. Hoi chung perther ki le ibu pli. La yo snow item put perther ki le ibu pli kwa apa mano. Hodan he mano ya ruai le yu. Tading ta ngas snow tenat. Ya ka jinglong jong ki kena badeng tau jisu ruang lemdang ngilong kum ki kena nginom la banlet sakahima ki beneng. Amen. Kanuan na pring jo pi pila sngo temen ha. Ngala temen. Ngam ngap ngala tip lut. Ngala biang. Ngala longkom ne la biang. Bun sin ngi snow bangila temen. Bangila biang. Yo ba U Trai fet yo 4 biang. Bun ba? Aga Bible bagi snow balak biang. Uwe na kita uday. Uday temen tau di samlau ta. Wan jisu ang jisu eh. Lem no men yo jipenim. Jisu ang menam tu menam klem menam sakilam ler men buram kemi kpa. Oh kemi kata ta men ala alut me. Wong kita baro ngala de blek lut saka engadang duna. Lada upay gi hukum ula biang lut. Dapat tak Shillong cim cu ula biang lut ki ai baro la biang lut. Tamu dang keli pangalem no benyo jipenem. Habau Jisu wong malek kata wong la biang lut nga. Sekai pangadang duna dei krentof ya dah. Sekai dang duna. Jisu sekai ngadang duna. Kabumut me hab ai no em ya ka kuna. Kabumut ngaklem duna kamut me hab ai ya kata ka kuna ya ka ba memelakular ba kata kolong. Mdan meno bala ban kang syu ya ngamen ta ban yo ya ka jing penem. Mar ngale lut ya kita ki baro. Usnu sarong. Usnu biang, usnu tip, usnu la namar udai tat wa ruspa. Om tang wa ruspa hakaba kenjado usnu ruspa wa kenjam mesim. Unga. Jisu mame. Mangapot. Badeng ta ketin ke jomblai ke tu ingi. Bau Jisu wong medang duna. Duna sekai pat abala biang lut. O kili dino baro kini ke bam Mawdon. Dalam dia sai ke baduk dadap nata sebut ya nga. Tapi suyo jingem wong hukum kata telayap tadi. Dilut ke Mawdon. Bam nak kai pan ikhuan kiti kalau kain bam nak kai. Dilut asyik baduk ke Jisu. Meli tangkam ke camrum don. Dadi businessman man Jisu to Mawdon ke yeng ke sambahe ke business ke bahe. Dai kita ke jebut lah kabut ya me. Yok kumno syubial ka beang. Ripe ya me. Tangkai kai rumdan maong buat ya me. Dilut barakoi ni ta telayap nahi. Syubut kumno ya me Jisu. Syubut kumno ya me. Dilut ya kat Bangadon. Ban buat ya me. Teng am dei me ubiet. Ban le ya kata. Tading ta ula paino nang ta. Daga bas ngosi ang kektin ke jong blay. Badeng ta kisenran regileong ta. Te uniu briu lali pau Jisu ong. Kakamsuk ya kaot Khubor bhagaot banrung nai thleu thernia. U Jisu ong kaot kanrung na thleu thernia. Kakamsuk kaot ka surung bi wuk na thleu thernia lalat. Ban yau ruspa hakahima ki beneng. Kamut kumno kata. Kamsuk. Ya kaut. Banrung hai thleu thernia.
ban yu rius pa hagi hima gi beneng. Te hang tagi senran tikila ke trut kli. Kam sukaut menurut ternia. Ban yu rius pa ta tememonu hima balak bandrung. Uji suang. Kiai ki bamla badu brio. Kilong ki balak badu blay. Amen. Kabamut hi. Ladangi sngutaf. Haga jingim ke jungi. Bangala kah yang Kristan. Nga nado dang rit. Ngala long Kristan. Nga ju kit hagi kam ke jong blay. Nga ju ai bahasa kamu blay. Nga long hakmat akam blay. Alas ngubiang lo dong sedong. Try blay te dalawan dalarong no hikenya ngate. Pitharai kan long kumta? Tang balakit kambalang layo beneng tharai? Hoi nem? Hoi ngayon sengo? Oh. Tenlem no kata? Lalong Kristan em? Hoi nem? Ari? Melong Kristan tharai? Halong Kristan em ladon kerteng habalang? Halong na pelong na? Halong Kristan balak kahayang Kristan? Halong Kristan am bak kahayang Kristan? Halong? Bila ji kulung bak kahawan jeruit. Dalak temen la syai long nong nyak wan jeruit. Tadeng tanga ji ong ye kene kegentien. Bau Jisu ka ketien ke jong blai ka ong. Ba pilong ke jing ubi ke jong Kris. Kamut na pi hap sma Jisu. Sma yo? Sma Jisu nam na pi. Sma ne? Ni sma sepi. Ni sma pertei. Sma. Ni sma pertei. Sma Jisu nam na pi. Hoi nam. Sma Jisu shisha. Ki kulung tengah ngai. Martemen ting em. Dalawan kapor election la sma politik. Dadai kapor. Pertei. Ki kam pertei. Sma pertei. Kajingkeli kalong. Ngisma Jisu nam. Pitip nam. Uniu samla ruspa. Usun ngobiang bauladon hakaniam. Kaniam rim. Kaniam jiu. Kaniam Joe Moses. Usngo balabiang lut. Wong ngalabiang. Badu palu ong ya kani. Pinapuli siti Philipi nomor lain dekat basan wong. Balada ngapet jalan di ngadai si syabat tof. Lada pet hakabakan jadok wong. Namar prasngi lak penkentang yang laot sharing haka tempel. Ngadai u Hebrew nagi Hebrew. Naka jat Benjamin ke jat ke bakrau. Naka niam wong along u Farisi. Bana naka Jingiaseng ngadai u benya ke balang. Wong. Nga. Lada pet ubadai nakatakan niam. Nakaan nagihukum wong nga ubaklem jingrem tat. Wong nga biang lut na dong sedong. Tading ta shwa bangan long Joe Chris nga day ubalong halordo. Nakanyam nakajingtip wong nga long ubastat do. Nga day Parisi nagi Parisi, u Hebrew nagi Hebrew, nakajat Benjamin ubaklem jingrem. Nakaan nagahukum nga biang nga tof. Nagajingshirhem nga day mo panistamban yung Kristan na marki waypat kimbit banwan na marki Kristan wong bet bagaday kajingchintot ya kaniam rim jonga. Tading tawang Henry nga nyaw kajingdo ya kinigiyay baro bangan yo Kris. Nga nyaw ya kajingdo sudah. Nga ken senrum yaki nga ken ya kanyot ikitagiyay kay baro nga Mawdon. Kenang bangan yo Kris. Lamda kumtang nganom la ban yo Kris. Kabamot upal ulit dina baro. Ubret na yung tigi AK baro. Ban yo Jisu. Pikloy ban bret na iki. Kibakin ja pertei. Kibakin ja niam. Ban bret na ban yo Kris. Ngaskli gani. Jisu di niam yo. Dan
Kajinga kren baladan baong ngangalong jong Paul dan ki baong ngadai jong Apollos. Ki klamong mangadai jong Chris. Tadeng tau Paul wan man penbet ya katawang. U Apollos udai wei, ban u Paul udai wei. Ngilong gi ei. Hoi, ngidai tang kita ki ba bet bar ki ba ayom, henrai uba pensan, uba penman, uba penmiso, uba sumar, uba penem yau tau jingtung udai ulai. Tadeng tang kwa banong ipi ni kasngi. Nayong aday nakatakabalang, ba nakatakabalang, nakabalang a, nakabalang y na. Lemda, ngidino, yaga kay kabangi ngidon, ngamong mandino, yaga yeng kasem, ngamong mapindino, yaga spaga po, handray ladap himdino, utunga jong pi. Pinamla banyo yu Chris. Tadeng tau Paul, udah dino, yaga tagi, kay kabalalong jimento yu dino. Wang ino iya kita. Barabula ino iya kata. Ulalong nong syun. Ya kita ken kibuya dan lang mensua. But ki jiu ki dalong nong syun. Mensua tu ki dia. Oh ni tu best candidate jongi. Uni tu di beriu jongi kan. Uni tu sisau nong yalam ka nong yalam. Ki roe yu Paul. Namar udai uba syirhem. Naman takatakan nyam ka jongu. Habau yu ki Kristan, ulai ban pensitam ya ki, baru ladan ketir, ban penyap yu Stefan. Baru ada gini am juga tap ketir, ya Paul, ya nyombat hai Paul. Hau sol kapor. Henry anda habau sol. Uya kendo yu Jisu hakalenti Damaskus, udah kelapol. Bandala kelapol, kajiem kelakela, kajiadai bagi breu kelakela, bagi tagi ba ije yo mensua mentagi kelalong ginong syun gi jongu. Kat sebalat, lapen bena nam sneo. Haba kilalat, hagawe ka Shillong ki jiu nadien ki awan. Laja ka kamba kata ka Shillong, kiwan min nadien den, bat kiwan man pen Khubor yo pajba, ban Nongthymmai yo Paul ban syok ban dat yo. Badeng tawong nganyo kasenrum sudah kita kay bangdan lalau perkat ni la syam dadang mensua ngadan hang tu la Shillong ba hang tu teh ni kerdan Parisi ani mo ngadei sisya oh Hebrew ni Hebrew ani ngada yo jing ro sya nakani kan niam jonga nakani ka balang jonga ni rei mentaw bale yang agum ni klam angum ta ula de ben benut aga jing sisya henry namar la yo tau ba batam ula yo tau ba kordor tam bakit giyai gay juga pertai giyai gay juga do kilong senrum hakabat jengu kilong kanyut hakabat jengu namar bola yo ba kordor tam amen pila yo na minu Jisu ba kordor tam pila dino na am yutunga jong pi jonga kayeng jonga, kikon jonga, kaspa jonga. Lada udang don unga. Nginom la banyo yau Jesus Christ. Lada ngidon unga, ngin saling hadu jok ban ngin terha. Hagading bom jikon. Tadeng tau Jesus wong. Kamdan singmut ladap syudai. Tangkin reuniam. Lada 4 Jisu napi. Kamdan singmut ba pinlong tang kiriuniam. Bandai hang ta kwa banong yapi. Lada pi bilang hagado. Utliu ternia urit palat yapi. Henry lada pila hau mensim. Utliu ternia uhe palat yapi. Namar pimrung nagado. No utliu ternia. Pirung da umensim jomblay. Na utliu ternia. Ba utliu ternia la irit bakana. Umensim. Lada pi umensim. Kam umensim di kelerde. Labi ta banrung na utliu ternia ro. Amen. Tadeng tau trai kot yang ini. Mengin long ki bakin jadok. Henry ki bakin jaman sim. Baik menta. Lada blok tangga tegelenti nang tai kan no pia jenjar hang ni. Kan no tam lada ublay blok ya pi. Bandrung sabeneng. Banwan nang ni dang don lenti sunaway pat. Henry sabeneng don lenti sunaway. Namar ka lenti ka day tang nau Jesu. Wa ngalong mga ka lenti. Ngalong mga kajing sisya bat kajing imde. Melayo lenti syok na way. Ngihak baniat tang na u. Bawe u Jisu. U Jisu. Uday uktin jong blay. Usam larus pa. Uang bangan dino. Ito unga jonga kaetan.
Namar kibriu ke nami thu syuk yang lada kibriu ke mi thu syuk yang uang am sudan jimentoy. Andai uklet ya kene kabak kam koridor kalong ke jing thu jung kibriu. Andai ke jing thu ke jung belai ken ya u. Hatu belai wi thu na mi pi. Wi thu na mi pi namar ba pi long kita kibriu ki bang hot try. Ki ba shlur ki ba not mdai ki ba kaupot ki ba ting et ki ba shap ting. Pi not na man hot. Pino na mang hot try na man meong an lebet bangin legum no lada ngi tip ya kaktin ka jong blai bon sin ngim ju tip ya kaktin jong blai takadaw ngi kam tip ya kaktin jong gibril ubriu bala obong nga try man rung ka hima ka jong blai re tang kita ki bale ya ka man ka jong blai kai ka man ka jong blai ka de kaktin ka jong blai pi tip nam ya kaktin ka jong blai pi puli nam ya kaktin ka jong blai pi o jing shai nam na kaktin ka jong blai ne Syayat sa aga jingdom. Kalong kum jok ru yau breu. Lada ubat ya ka Bible ban pulin ado step ado metro. Lada dan ya ka jing Simon sim. Lada dan ya man sim akoy. Upule henry sungo to ya kata. Tada yang tangi hab banyo yu Jesus Christ. Namar mo ulang u jing shai jong ka perthai. Rai. Pendekut ya ka jing adai jong ka ni ka perthai. U Jesus ai artli ki hukum. Wah ka ni ki artli ki hukum nas dini hukum barok. Kada halor ka jingit. Pi nem si shayo try. Nganget ya kena kawai. Pi buat si shayo try. Ka jingim ha ka perthai ka long ka bae. La pi ya si sha ba du try ka jingim ka long. I kumba ka de ka jingim jong ka jingrem. Ka jingim jong ka jing sha job. La pi i si shayo try ka perthai ka nyo ben ya pi. Namar kumba ka la nyo ben ya Jesus Christ. Namar uang mdai syuk kaman junga kaman ke jome baru haba uang kala dei kaman haba kita kilawan man kem yu la IT la de kila syuk kila dat kila sempat yu ba kila pensitam yu uang mdai syuk kaman junga ndai kaman ke jome ba kum tala pen pangpan singit sya la keren ben yu la bentiu yu la le kita ki jingle ki ba sertok sya ba la pen lengkot yu try ba la sdien yu ha ka ding pna la pa ba sya ka ding pna ba la sdien yu ha ka ding pna la keren ben Uklem ang sigintin ro. Namar wong syuk kaman ka jonga. Kaman ka jong me. Hado baunda yap. Baka percaya baka pet. Ikumba i Jisu bamler. Jisu bamler, Jisu besarem. Kat ketu ka bor ka Mawdon. Yiga riyong pesange. Besai sana jar tangan ligi kita gi dok hasan ligi pu. Uma bigi pop, upenem bigi bayap. Kat kata kabor, henry mentashay kata kabor ka jong. Shay kata kabor ka jong. Uklem le namar ong wam syo kaman ka jong kaman ka jong me ko pa. Hado bagi senran ke delengo. Balai bau ni Jesus ngap jar bi kumne umle habala pen shitom mi ukat ne. Hado lor ka ding pna. La sa igi kti, la sa igi kijat jengo, lingkot ya geding pna, la pelet ranyo, usngap jar. Namar uang mdai syuk kaman jonga. Henry kaman jome, ha kamat ko pertai. La isya kum unang sya job. Ubala syarem. Ubam don bor, ubam ler kami La ngirung ibut ya ke jingim ke jong try. Ka pertai le se ke nong pim ler kami ro em. Bam i ler kam. Henry ka Khubor ka ba kemen galong. Bau Jesus sishala yo kum utau ba syarem. Ulayap sunan ageding pna henry kam kut hangta. That is not the end of the story. Kam kut kata ka jinga tu anta henry ka sngi ka balai U Trai umi pat. Amen. La pila sya shitom na mentau Chris. La pila i chisayo Jesus. Ya gay ka bau ong ya ka tafile. Ya gay ka ba hukum ya ka taken fi kango. Syo ka man jong pi. Ka man ka jong try na mar ba pi it palat yo Jesus. Ngam kwa ba memen pet no na nga try ngan le ya gay ka ba memeong. Mar ba nga it palat ya me try. Balada pi it chi shayo try. Ka jing shakri ka jong pi kam dai syu ka jing shakri ka ba shupen bor. Ka jing shakri ka jong pi ublay kam dai syu kan yam ka rukam. Namar kata ka jing shakri ka jong pi kawanda ka jing yadai. Pi shakri U Trai namar bombanse.
Pi syakri u namar ba pi iet yo. Pi syakri u namar pi sengongo pelat yo. Pi syakri u namar ba pi syap ting. Yo ba ka dekut ka jinga dai bat u. Pi syakri u da ka jing keman. Pi syakri u ha ka jing janai. Pi syakri u. Hau men sem bat ha ka jing shisha. Kam dai su ha ka do. Iet U Trai. Iet U Trai. Kanu nam dai pi iet U Jisu ko amni ki ki jong pi. Ki ba iet U Jisu. Hallelujah. Pi iet Jisham U Trai. Dan ki bam iet U Trai ro. Ani ba mau ha tin jong blai ong bagi ta ki bam iet U Jisu kin long anathema maranatha. Anathema maranatha kita ki bam iet U Jisu kin long ki blatem anathema ka long blatem. Maranatha U Trai wan kloi pin le gum no. Ha U Trai. Ula iet ya pi. Pi long kita ki ba iet hadok mana khlek biet. Amen. Pla ju iet nam U Jisu mana khlek biet. Tak dau dan hing yak breu ya thok khana spang Jisu. La pi dan hing ya thok ya thok khana ban Jisu. La pi dan hing bat no pim ju lorni ya kam ju no pi thok khana bi tang U Jisu. E dan si perlok bi thok khana spang U Jisu. Sha pang U Jisu na pi shu sma Jisu bet. Ya roi trai. Amdei pi shong shit niam. Henry namar. Bapila iet palat U Trai. Hallelujah. Tadeng ta bapi iet U Trai. Kam judan ka jing thach na ka manta jang u. Kam judan ka jing arta tien na ka manta jang u. Kam judan ka ta ka jing perkhat ka bapin perkhat na manta ladi. Namar bapi iet u. Tapi iet u la Shillong galong. Upal ya kendo U Jisu kalim ti Damascus. Kulam ang shu trai kerku yang ame. Trai kerku yang a. Jisu ani tu kerku yang a. Jisu is nai. Ayam upal kulam ang kata. Hawa you kendo U Jisu. Wang trai me kwa you nanga. Me kwa you mangan lelam ta jong me. Bun Kristan shu trai kerku inga banga so asat mga jenjar. Upala ba you kendo U Jisu. Wang me kwa you mangan le na kamanta jong me. Umday shu ba u kumilan ti ay no try. Ndre on try me kwa you nangangan le lot na mata jong me. Bara ka klep mat hi ula rai ban but U Jisu. Compare u haban siu ka dor ka barem. U hab ban e no gigi bara u klai ban e na marula yo U Jisu ba krautam. Ula yo mday tang ya ka jingker ku yo nongker ku sendan. Mday bu yo tang ya ka jingsuk ndra yo sendan ya ka telang jong ka jingsuk. Baladang yo si sha U Jisu. Uday ma u tau telong juga jingsuk. Ladang ila yo ya u. Ngiyo ya u kabamut ngiyo ya ka jingit. Namaru blay ulang ka jingit. Habang ngiyo you blay. Ngiyo eta ka telong juga jingit. Bagi jingit kami bi peluk na ka donut ka jongi. Baka tu jene katu jatai. Badeng tala pen yangi. Ngiyo yo tau jingsuk. Ngiyo tau telong. Badeng tangi de ban ai. Sagi way pat ken. Habang ila yo telong. Amen. Afila yo upol. Uyo U Jisu, ubalang utelang jong jingker ko. Uyo ta ubalang utelang jong jingim. Ula yo ta ubalang utelang jong jingsok jong jingman utelang jong bar. Utelang jong jing start. Utelang jong jing khot. Utelang jong jing lang hak. Baru ula yo ya kat kata. Umang shu ayanga resim yang atrai. Namar mangalayo ya me. Mekwa ayu bangan le ya me. Badai duduk tu sengi kulam perkat syuk. Ki priu ki nong ayu ya u kita ki ba parariu niam jong kita ki perlok ki jong ki ba yusun tenat kin le ayu ya u nekin sengo ula klat di kata namarula yo yu telong. Baga sengo tu si saya dir kalong umta. Mensyuak ani ngasengo bang pelat namar ki perlok sedakat sebelet. Ki biit sedakat sebelet. Ada kat ubak Bantei dah. Rega sengi ka bangaya syamu traiwang mejit ki priu ne mejit yang ah. Kata ka sengi ka blay utenju ingaw me jit you know. Ang try nga jit me bara ka sengi ka bang nga jit me try. Ki parlok junga ki be day ba man shwa ki dekut lot ka jinga day. Ki breu ki ba it bhai nga man shwa ki dekut lot ka jinga day namar mentang layo you try. Bading ta ko abanong yu pi lada pi yo you try ka pertai kan shon yu pi kan isi yu pi. Pi yo nam yu Jisu. Pi it nam yu. Kam dan jingmot lada pi ong Jisu. Henry, pilih na may kaman ka siya, magaman ka siya unang kangong banit. Banit! Si sin bang ilait, you try, snap yung kaktin ka siyang try. Utray wang kalaka bamot. Kamu lala utray wang kalaka bamot, lala pilih ka lut, kali ka bama.
Kay kita ka jingkala ka bamot ngi kalai ka jingmot ka jongi ka bamot de ban kapat yangi bar kay kita ka jingkapat ka de ka ta ka jingka ya ka bala kha yangi na ka tien ka jomblay amde bala kha yangi na ka jingmot ka jongi kay bangi kran kam dai sho ka bami na ka jingmot brio kay ka bangi le kam dai sho ka bami na ka jingla brio henry ka ta ka bami nangi ka dai na ka tien ka jomblay ka ta ken ka bo trai kwa nangi ka jingkapat ka jingkala ka bamot kami benagaktin ke jong blai Bible ke tu la pi Petru uji suong kilang brot kita ki jonga ngalo nang ap lang brot kilang brot ken mau ke ne ka wei ke jing shisha kilang brot ki but bet shawo yalam unang ap em to ai bengelong kilang brot ki babut yau ta ken unang ap jongki uji suong kilang brot jonga ki ngap ya kaktin jonga bat nga ito ya ki baruang ki abut ya nga But nga ai ki ya ka chingem bam chikot bakin mi jot sho lano ru u Jesu krano Mathaios nong bisipo ka khot arpunyo wang ba u de pa u bla ai nga ki ta ki lang bro na ki kti ki jonga bom dan mano bla ban kri kan that ki na ka kti ki jonga ban de hang tan kwa ban mi pi da pi de ki lang bro ta best palat try we je pi na mi try la pi kala ga bamot bot ya ka ktin ki jong blai Kay katin jumlay. Kaday kata ya ka bapi pihak banbut ya ka katin mday mga tao mga kaday ka katin kabla tao do blay. Ngem la ban tao ya ka katin dala ka bangi sumut dor. Oh dale am tulong try mo. Chalo biang bet. Oh kulum to biang bet. U David ru uday u briu jong blay. Reha bo le start kawan ka jingtem ya uru. Kala jago ka por ka bo David. U kwa ban yo ya ka ki briu. Jong ka hima ka jong pa ya kita ki rangba sipai ki jo you job but kita ki we ki captain on kele nyo you nu pai ba kata kam dei ka rukom jong blai kam dei ka tin jong blai ban pha ya ki sipai ban le nyo ya kita ki pai ba u David u song song shit wang kele nyo u pha u sipai ha ka jing shisha ka dei ya ki lingdo but ya kita ki lebi ki dei ban le nyo ki pai ba u David u pha ik sipai mdei na kata Habale nyaw iki breu haban siu ru siteng shakel we breu haban siu ya ta siteng shakel habole pa nyaw klem pa siu pri ka jage bo bleu bitar bedeheng ta bo bleu la pa iktien yo gat ubalong u tau prophet jong bleu on gat kiliong yu kani ka bo le David ka ban bitar nga tangan le ko no tanga haban pin sitam yu David u I lightly ki wang David ujiet da kano Nyos nem kan wan kanem sneo lai benai ban sabe aginong shon ne lai sngi ban wan ka jingyap them lightly u David wang ni nyos nem daga than ban sha ya kata nem sneo ka than nyos nem ani lai benai ban sabe aginong shon ni ka so sinjar kala be lai sngi ban hap ka kti ka jong blai na maru blai dan lai blai was to blai Bulay bo jam nord, bulay bo it. Kung biang kata, ay bangan ha, bagakti ka jong bulay. But haba, u David u jet ya ka si. Dala po ya ka si. U bulay, u pa yu angel jong. But haka tagi lais ki u penyap, hado nyo po hajar ngot. U David u yang skor, nganang motor bo bulay tu isnay, unong penyap, nyo po hajar. Kenya, labiang. Ngadang mut duru blai du bui snai badap daga jingit uklet ya kene ka wai bo blai bangingi syakri udai balong ka ding ka babamdo uklet bo blai jongi ru de blai bo bitar uklet bo blai jongi ulong blai ka bangim la banyelekai ngem long banyelekai bal ne blai kalong ka bi trem ban hap ha ka kti ka jong blai ba em mong ka tin ka jong blai I David idang insting bo blai mlele dale shau blai Nyo po hajar. Kadang ta kwa banong ye piu David. Umut ban le. Ya ka badai henre ka rukom ka bamdai. Sa ka we ka por u David ule start ha David. Sa ka we ka por uang ba wan ra no ya ka senduk jutang. Namar borok shikata hoy kita nak kti Filistia gila ban pa ya kata ka yeng jong Abinadab bakal don mentar pusnam wong ka baham ngile shimno itu senduk jutang banwan rakno nak yeng jong Abinadab sya ka temple ka badon hang ne hapo Jerusalem
Barang apor ka bula lej hang ta, da ka jing sngo shit ham, ula lej be hang ta ban shim, ya kata ka senduk ba open kit da kita ki masi, ya kata ka senduk jutang, shiteng lenti jentut ki masi, ba usaha ba pej ya kata ki masi, ba syong banyak ta ki masi, ubat ka senduk jutang hang ta hi klip mat. Keram Hamadan. Keram Hamadan ba du yap no hi. David si pagi la lengok, udah shapting. Umudur bet. Babang lagi game tau play ka best bet bo play u command bet ngan le ko no kom noro u khlem wat igi jing tho u khlem wat dei ban le kom no shu le agar kom briu ka jango u mudur ba shakri u play u mudur ba pen command u play re u play u khlem command yo haba le kan kom ka tin ka jango play jayo ya busa ndala ya bus dang man wat igi jing tho but plang u sham bam day plang ban kit ya ka senduk jutang dagi tagi kali masih dai ban pen kit ya ka senduk jutang dagi tagi lenggo ki jong trai bakit ya kita ka senduk jutang dagi masih kedai ki Filistia kim dai ki Israel kadai ka rukom jong ki breo lada pi shakri u blai ka rukom jong ki breo pi nga shakri jong shakri u blai lada kam dai ka rukom ka jong blai kam dai ka khtien ka jong blai ha ka kawan long jing ka khu kan wan ka jing tem wat ka khtien ka jong blai anda mapi pilakala ka bamut shisha kata kadai ktin ka jong blai kata kadai ka wei ka bama ka bashir kai babon sin na pdeng jong ingem song tho kai ba ka ktin jong blai ka kren kala ka bamut u Petros u ialap wang kala ka bamut badang ta ki don shibon daki hajar ki briu ki don hangta bala ba ki le sngo ya ka ktin ka jong Petros kiong dewen kala ka mut shisha kilawan sa ka jing kala ka bamut wang ban pen baptis ya pi ban sat na igi pop jong pi ban pen baptis ak teng u Jesu ba pin yo ma igi pop ban ka balai wang ba pin yo diang ya ga jing ai ga jong men sim kata ga de ka jing alap ka jong u Petros sa ka sngi Pentecost bat kita gi beliau sngo ki rang ba ki leo sngo la dungak e ka donot jongki bat ang ta bala dungak na kaktin ka jong Paul kila kala ka bamot hang ta ha ka sngi lai ha char la pen baptis ki la pen ngam ki ha ka om banta kila mi nang ta bat kila leit da ka jing kemen bat kila yo pediang ya ka jing ai ka jong men sim ba ko haleluya kata ka de kaktin ka jong blai Jesus ang kila ialap ya ka gospel syagi ben reo baro utaw ba ngai yo pen baptis reo utaw ba ngai on pen rem ding ta ka ktin ka jong blai nga khlamwan man ialap ya ka niam namar ngam kwa ban pesub habreu ka ne kamit namar ngahap a jing ken ha khamat jong trai namar ka sngi jing bishar u bleu nong melale ialap em ti Mawdon melai me khlamong ya kata nga khlamwan ban pen mong ya noi no yo bangi pen mong ya u blai ne ngihap ban kongo ya ka ktin ka jong blai namar nginom yang ha khamat jong ki breu ka sngi jing bishar yo bangi shong a blai atrai Jesus menga shania Jesus ang khlam shania ai pi dai yang ta kwa ban ang pi eat you try da ka donut da ka mensim da ka chingmot da ka bot baro what you eat are sap you try eat namar ba pi eat kai ka ta ka ji eat kamod ya kai bo try ong ya ka tapin le ka jingat klem ka jingle ka long take kum ka ne ka met klem ka mensim kan le yu ka ne ka met pila ban bu sa ang to haying ni ka met klem ka mensim ka ne ka bapote kan sma utong ubriu shungai you try u klem le ka ne ka ba sma utong khmat jong blai nget le eat you try da ka donut da ka mensim da ka jingmot da ka barbaro bar ka ba arong eat iki paramarjan ka ma pi eat jelade pi na mi jelade ka no na pre ju pi eat jelade ko amni kiti ki bi eat jelade dan bi jelade ha pi kwa ai pi kwa ami ka beneng tadeng tala pi kwa ai ka beneng abe ki we ru ki yo lang ka beneng leng ba jang fi amen makin yo Jesus lang ba jang fi namar ka jingalap ya ka gospel u blai klempa ya ki angel u klempa ai ki lom ni ki wa ban le yalap u pa yangi wong ki le yalap ya ka gospel pi dain em ki nong yalap namar upa iki senran bagi senran ke jong Jesus baro khat wengot oi we shat kala baro khat wengot hoi la jit Mathaios sadin baro kilong kinong yalap ya ke gospel ke jong Jesus Christ badeng tan ko abanong ye pi ke ne ke sngi pen kre ya ke jingwan ke jong trai ke jing pen kre le ka kala ka mut si shang trai ke ka me ong an ne ka ko trai nganom pen go try ke malaong ye katangan le mar ngatip ha ka sngi ka bakhat do nga habani nga khamat jong me ha ka sngi jong ka jing bishar
balada phi ple pen biang il dia U Trai na do kan ka perthai la phi kan do yu kan suk ya phi hi ka ta sngi lam da kum ta kan don jimen to ya phi banong jisu ngai thu ya me jisu ngami thu ya phi namar phi klemem ka jingie manong om kaman ka jonga rekaman ka jong me ban ngai U Trai un kar khu ya phi ngangai scam bahagani ga janmet haba phila sngap ya kaktin ga jong blai kalalong ga jingker khu na ka banta jong fi iwei pi wei ban ngangai scam ro bakala don ka jingpedi kendo haga jingem ga jong fi kumba kaktin ga jong blai ka ong bangi hab ban em da kaktin ga jong o but kambyang yangi tang bangin Shillong Kristan hare ka don kamru yangi bangin pediang yo Jesus Christ haga jingem ga jongi bangangai scam bahagani ga janmet ya ka ei ka ba I pastor ila kren kan kta ya ga jingem ga jong fi but kumjoro kaktin ga jong blai kan da sei so haga jingem ga jong fi hagani ga por sha bangin punkut tungin lei ban pendem haga jing duai la don na preng jong fi ki ba don ha preng ga jingpang ga jing stom to don ya ga jinget ba Jesus Christ ula ban pen khia ya fi na ma kaktin ga jong blai kong pada ga jingjam snam ga jong u la pen khia yangi try jisu ngi wan ban ai ngoi me try gani ga por ya ngo try na bunta ka kten ga jome ka bangi yo sngo try ai bangin long ki breo try om tamba ki ba yo sngo henre ya try ngin long ro ki ba pen ko ngo yala de ha ka kten ga jome bar kum joro try nga duai na ka banta ki khon ki jome ki badon ha preng ga jingpang ga jingstom nga duai ya ga bor jo ga jingpen khia ga jome try jisu be namada ga jingjam snam ga jome try la pen khia no eki ken jisu bar kum joro try ki don ki breo ablai jonga ki badon na try ha preng ga jing e ha preng ga jing ya lenti ya try jisu be kadon ga jing ya shem ha ga jingem ga jong ki renga duai ga ni ka por badai mame ublai try kan rat ubala ban ya shem a try jisu be nga duai ba men kta try we pi we try ki ba pet yangi ha ga ni ka por ke ne try ba me hi ya try jisu be men kta ya ga jingem ga jong ki me hi ya try men pen kala try ya ga jingem bat ka yeng ka sem ga jong ki ken try me hi men ya shem a try kat kum ga jing don kam ga jong ki ken jisu be bat kham ta me try men da ri ya try jisu be men da sumar no eki ken ya try ha ke baro try ka buram ni ai shame a blai jonga ba try jisu be ngi ai ngo try be me de u blai try ba ju os ngo ha bangi khot kar pat ya me ha ka kerta nga jong Jesus Christ ngi duai amen lada phi sngo bo phidang don kam shu igi jing duai la ni phidon kamru igi jing salok phila ban wan bani kendu ingi ha ka office ke jongi ka badon ha po Nongthymmai Nongkhryiem bat kum juro phila ban yu igi phone number gi jongi ha ka TV screen ke jong phi la ni ha ki mobile gi jong phi phila ban phone ingi ha ki ni ki number ha ka bangin da sngo tanat e ban yo ban ya kren bat phi ublai ke jing sok undon ring kalang bat phi baro hado bangin dia shempan amen